Ki nongshong shnong ka Umrit ha Ri Bhoi District ha ka 8 tarik Jylliew 2023 ki la kem ïa lai ngut ki briew halor ka jingkynnoh ba ki dei ki mynnai ksuid bad pynkieng tynjat iwei pa iwei na ki bad pynïaid sawdong ka shnong lem ka jingtied tin. Kane ka jingpynïaid sawdong ka shnong ka long ban pynlehraiñ ïa ki kum ka jingpynshitom ïa ki. Kine ki lai ngut ki kynthup ïa ar ngut ki kynthei bad uwei u shynrang bad la ong ba kitei ki ar ngut ki kynthei ki dei ba pan jingïarap na utei u shynrang uba la rangbah briew bad uba la shah kynnoh ba u dei u nongai ksuid na ka shnong Umkadhor. Katkum u jingïathuh ki nongshong shnong la ong ba kine ki kynthei ki leit phah kñia ha utei u briew uba la ai pylleng ïa kine ki kynthei ban leit tep ha khmat ka ïing shnong. Ki nongshong shnong ki la bud dien ïa ki bad la ong ba kim khmih lynti ba kitei ki kynthei kin leh ïa katei ka kam ïa kaba la shim ba ka dei ka kam ai ksuid namar ka jingpyrshah jong ki ïa ka shnong ne ïa ki nongshong shnong ha katei ka shnong. Ngi ka shnong te ngi da sngewsih shibun mo, ba dei bad kane ka kam. Namar ba ngim ju ïohi koit kum kine jingjia phi, naduh nga ruh kum u secretary, naduh ba nga dang tip briew nga ong ngam pat ïoh mad kum kine jait kam kiba kumne. Dei ka pynsngewsih ïa ngi kum ki nongshong shnong, khamtam ïa ngi kum ki nongkitkam shnong ruh. Ba kum ki nongshong shnong ngi don kum kane ka mynsiem, lah ban ong kum kita ki longkmie ar ngut lei mo, ki bym poi pyrkhat kum ka shnong. Kiba ma ngi ngi ïaleit ïawan, ngi ïajuh ngi ïajan baroh shi katta. Dei ki don pat ka mynsiem ba kum kane mo, ka mynsiem sniew lah ban ong ba ki mut ban leh ei ei ïa ka shnong ka thaw lane ki nongshong shnong para ma ngi. Te ka jingkyntu ka jingkyrpad na ka liang jong ngi kum ka shnong kaba ngi don ban ong ka long sha ki nongshong shnong baroh ka long ba ngim dei ban bud nuksa ïa kane ka lynti namar ka long kaba sniew. Bad kyrpad ym dei tang ki nongshong shnong, ki marjan marpa kiba don hapoh ka them Western Ri Bhoi jong ngi bad baroh ka dong Western Ri Bhoi jong ngi ruh, nga kyntu nga kyrpad na ka liang jong ngi kum ki nongkitkam shnong ba ngim dei ban bud nuksa ïa kane namar kane ka pynmlien lane bad ka buh jingma ruh ïa ngi hi mo, hadien habud namar ka dei ka kam kaba sniew bad ka kam kaba bym lah ruh ban ñiew ïa ka ba ka long kaba bha.